Di perlok section part ngai ku play feeling ba kani ka video ko jonga kani ka por ti perlok nganget ba baru apila yo i ki video ki jonga ki bang apan mi bat ikitu ki jing batai ki jonga mo phang komno ban sina ki video ya kitu ki beron kam nomor ngala yo bun ki message ki ba mo ki ong ba ngila persang kamlong kum tu te kata ka wei ka de ka tu ka monetization bat komno ban le YouTube channel di ban le YouTube channel nasdang hi perlok kalong bet komne ka wei mo kan batai pi te lada phim tip hlor kata sasu comments mau ngan sa ngan res la res ngan share you number ngan ai number phone jonga chapi ba sakol no nomor nga da pila call ma pi kamon ngan delete no ngam jubo nomor ngatip ba kin sabun ki ba call dai nga try ta kapor ngam yo su ban tang ban tia ban res ban euro di kila don ki perlo ki banga ngala share ya haki ki comments ling ba ki jongki tengah ai saki YouTube channel jongki nga back saki tu ki yu nga page ka channel jongki ringkat bat ka subscribe ringkat bro bat ka nga ai ka reply hang tu te kitu ki perlo ki bam pat yu sa check ya ki video jong mo sa check ka message ke bawan nga te saya le ban message lane ban message WhatsApp ban call yang kanang ba ngayo ngan sur request fi ba pindilit no itu nomor bang share ma kan na ibu ra nomor kamlong kata ka deka jing request ke jonga te kinu ki badan kam ru ma ban jakren bat nga tekin le kata kurkom ngan su daga pampan se na mata jong pi ngan sa le kata ngan ayu nomor phone jonga te pi tang marsnio yu tu nomor phone jonga call no sanga te ngan sa ngaru ngan delete no ingam kwa ban bu nomor ba latip hi ba kalong moh ka ban yu latip hi ba ka ngi penkainya ka rule jong ka YouTube di sakawai kadai ka tu ka ba ngang ong pi dang hagi ni video ki ba men singi egam tu ya ka tu pi pile baik na tu download suana po Play Store mom dai na po Google Play na po Play Store tu badan po ki mobile jong pi ti le ban download yo tu sa install na pi hab dan kam pat ya ka Gmail mo ka email pin hab set up sign up bang tu te sign up bang tu sampai sa yu da pi shamjing ya le ban wat nomor ya kini ki ba pin sign up pin yu gitu ka keyboard ba ki tutorial ki ba pila ban page ki ba bataya ka ketien parang ro kidon ki ba bataya ka ketien hindi ro kidon te ya le ban page hakano gorkom ya le ban page ka video wat ma kumno ban sign up yu Google Gemini to kat bawan tele akta gorkom pelok nomor khanang ba pi pin yu te kombanga laong gitu ki ba pen kam yo sim card jio kalong ka ba best bahanam ta joki nomor kim dan kam ban siu pisai ai te pila pidan kam jio kum to pio ban pen kam ka phone ai ru sabat ka wai ru pio ban kejing mantoi na uto te kitu ki bam pen kam yo sim card jio pat ki ham subscribe ka to sub siu pisamo ka long hadu lakam no iman sau spa khandai san spa la dai tikila ban thit ya katu te kila ban penan kam tenga try kam pada yu hi nomor pi sia ki bala ya le YouTube ngathai ita isan spa te tang asngila phila ya yo hi ita ibailot tolong da pi kwa sa persanggan sakawai pat ka ba kumno ban le hakapor ba pi kitu ki bala yu ma ban scan hang tu nomor kan hang tu ban start ya katu de kin sapa kabani kong galong kan sim ya kodur ko jong pi te dala sim ya kodur jong pi kan sim ya kan ka face ka balong sakmat te unsami hang tu khnamba unmi khnamba phasatai te pin hapai kum tu phasatai hapai kum tu kan sim lang ya kan ka face jong pi te lagi video ki ba mi phi sina kum tu mot kalong real ba te da pila ban art yaki no gino mau subu phi sina story kum banga sina manga hagi video jonga try pila yo i te da phi ko ban art khambon ki breu hang tu mot sasu shon kono kodur ka balong clear ba ban yu ban capture ka face jongki ka balong biang ba te sa hakapor ba pi dalale tu sa art lang pat hakato ka ayu kan art lang sa batay hang to kumta terter ka mod pila ban nong ini de kumta kumba pi yu video jonga da pi page ki video jonga nga art lang bat di log lajong ngam at nga perkhat ba ladangan bu da ka basu ai bit naka AI kan da de bio i log dong ai ngai la yong mel ayo log da ka wei ta long kan ni ka long ka yu kan
Te kata ngasu keren ayu mah. Te ka bahahi ba long hakijing don kam jong pi. Dai ba ong ba pin bu la ka dur jong dong no. La da pi don kam kita ki artis ban penwan lang hakano kono video komot pi at lang ya ita pi kwa ya uta ya kata komot sim ya ka dur ka jong i tang ya ka dur dan kam ba pin khat yu brio tang ya ka dur la biang. Te sa thep lang hang tu sabatai kumta kila ada sinawet ka ai kala batai da pi kwa ban le hakaktin yiki dialog tinga le abet namar nga fitip em ngam da don idea san than ban sna gini gi video banda penut por hoi da ni banga penut por mo ka yu hi tang banga ngam da kham long yu ban penut por than ban yu kum to nga sule gini ki ai berkat manga yu ka men hi jonga ga long banga ngan hi kailam ye pi bang ni kailam ye pi kum no pinele ngatenga da yo por ngan sale jai kum to ngan yu ndre ka jing temu ko jonga hi ka we ka long banga kwa ban yarap ya pi ba ya ki babun ba ki ba kwa ban le ya kane ki bang patip te ki bala tip te kitu gila nang yo idea kum to gila nang improve suki hak basdang te syam jing ya hi wat bangaru nang kelumar hi hendai suki pa da la le am to la song thu ka long ta nang yo ki idea ki per te piru perlok yele kata kurkom ba wat om dei pin sngap tang ka jing batai jonga long wat lang na po YouTube pi la ban yo shi bon ki jing batai kum no ban yu namar nga ngam da yo mo kum ba ong mo nga sulong I'm sim pi kat bangala hi nga I'm sim pi namar nga ngam da don kapor ka pahu bangan sna kita ki tutorial ki balong yu ngan persang hi nang ni sakamat ngan pendut por kendet kum to ban yu namar la da pi syam jing hi ngan yarap te yele ban wat naki video ru su type baik kum how to use Google Gemini tang su type tang kumta takin mi si bon baki ai jing batai hang tu sa su follow baik nak itu ki video ki ba pi laban yo i te ka jing mentoi ka long ba mau ka ni ka dei ka part of entertainment te phila ban create kino phila ban sna kino phila ban tho ki yu hangde ka mod da phila la ban pron kam yu ne ka mod ka main ka de ka jong phi ma ka idea ka bong no ka direction ka ma director phi hap dei ma phi kumno phi kwa ban panwan ne ka story ha ka no ka banta phi kwa phi ban plan lopa ka story phi ban tho lopa note lopa le homework lopa note lopa ngan sna ka kumta ka story nasdang kumta ngan yu kumta plan long phiap long director ma phi la ne phi writer la include lang barak khoi script writer phi ban long ma phi hap su point out kan to kan ni point ka story jonga ngakwa ban sna phang kan ni te phila ban tho hang to ki point kindet next ngan yu kumta te next ngan panwan kumta te khanang ba pindum confuse ta phi su sna lumain pat la sai pat ka sulong bet kum to te ta phi plan ka don ka plan pat phi le kum to ning kong an sna ka balong kum to te ski pinang penyait cakamat pat ka story jong pi ka wan kumta te hang ta pat la da phi kwa ban yu ki dialog la da phi kwa ban penon kam di ki dialog da kaktin khasi hang tu haki por phi type bang mo kum ka command sang tu mar ka de ka jong pi la da ka namar ka kane ka AI la ra kem yo hi ka jingmut na phi kamla ban sna mo kan susna kelumar te lada pi phila batai ba hang tu sna ka video ko ba kumta pidon yano pi pen rung yano kita ki kinong yasim benta uta unkren kumta te tai de kitin pi kwa ban tai ka kitin khasiru kila ban kren kumta te ka song pe jaka jing nang jong pi ban pen kam ban yu ban batai kum no kan le te ka video kan long ka ba itnat bat kan long ka ba yu te kata hi ka de we ka ba ping hap long yu ba ki ne ki benta tinggal ngalak batai pi perlok katu lada pimpat ya song tu nganang batai si batai nganang yu marnga ngakwa ba piru punya nang lem punya yu punya sina pin kino ki entertainment e gum tu te perlok saka epat ka banga kwa ban yu tang go nga banga kwa ban karpat pi ka long ba ada pisem ka jing e ka mod su ai ka message ka comments danga lap forum tu nga la ban reply pi
ngan sa share mo banyawat jing tip lang banya patai lang naman taki eki jing ngalong balkloi bahaban le ta te tangkat ni perlok dia saya persang mapi sele kumta kumang ada patai menye ka fast si kade pin download youtube apps Google Gemini te jing sang la dei ban pen i tu symbol mo hang ne tang ba nga yu tang ba sa supet pin na Play Store pin sa yo itu kom don jing ye Rai pelok to senang ya le mapi senang ya yu ba senang ya support ru ya ka ni ka channel ke jonga ngap PTM nang chat keren video ngam ju kan ma ban ong to ya like to ya subscribe ngam ju kan ma kita pin kam yu i video ke jonga bang ngom like subscribe jaga channel ke jonga rei nga chu ong mo mentali ngala yo la cross ka silak ngam tan kam su tinga pendep ya kan niru ka dit naga benta jong idan i khon jonga yong yang apa lanu ka channel jong fi kan yo no silak ilong excited by khon jonga isania ila kham yu te yong lanu ngong dalawan kan sawan hi kan wa lemno te kata ngam da yu than re to nomor nga i ba kalajan hi te nga kwa hi kata ru te ngala apply kan ni ka silver play button ru ngala jan yo hi tilara dan na pedang jong pi ki ba la poi ya ka silak subscriber ru nomor pin up ba ka ni ka silver play button kan wan hi em kam de kumta min shwa ka wan hi ma menta kam long shu kumta te halor kata lara pidan kam mi ki video ki ba ngan panmi ya kata ru ngan sa ai jing batai kumno ban batai kumno ban yo ya kata ka silver play button ka achievement ga ba pi kum ki mo ki content creator ki nongle YouTube kumne ki ba pi yo jing man toy na kani tinggal sabata ya pi ru ha ka we ka video la da pi dan gino ki ba dan kam ka taru ki sngo bahaban sa su ai tangka message ngan sabata ya katangan sampen mi ru ya ka video phangata nomor omdai ba menta kam wan shu ko mangala batai ba hab kan wan ka email perlok ka de ka dan kam ba kam banga set batai na ki pon ba ki video ke ba na ka we ka video ya ka email jong pi bat u password phim dai ban kret da le ru ho yu password phila ban sen dan dai phila ban reset password rei ka email jong pi ka de ban ne ba itu maka dan kam ba kalong save ru na ban jong pi te phim dai ban klet ne phin ong ka email man tang ar pan kam da ka ne la sai ngan le no da ka we kata kam long ka email ka we phi ban bu record tho ki notebook jong pi tho ki phin kan mau kan ya ki ya kata cilenter kat ba phi pidang pan kam maka email kalong ka we ka pa long important ba amdai tang hak ani ka YouTube haki bopon bagi benta ba pihak penon kam tu sibuk la sai phila klet no ka email jong phim tip show ko mod phin le kom no sadian pat kin ong pihak pin hap sign up hang ni dan kam ka email jong phi klem kan mau show te password rum kan mau show te kon ra jeng hi kidan ki benta ki ba hap on ra jeng te tangkata perlu pide ban kan mau ya ka email ba yo password phim nei ban klet pide ban bu jing tho hang no pi haki notebook jong pi haki you bu jing tho ta khnang ba phila ban to phimla ban kan ma on rei na phila bu jing tho ba phila page no ki important balong na banta jong pi pide ban bu record ya kita te kan pensuk ya pi kan ra ya kan no jing jar hadin habot nomor kalong kablan kamba te to perlok to ngan pen kun kham kloi kan ni video te to kiba you mo saya subscribe kiba senguf tanat ya ka ni ka video ko jonga fast time ngan ong ya fi saya subscribe ya ka channel ko jonga but saya kersan ru saya yu sa ai ki comment jong fi sa ai ki tu ki hype kum tu te khule shibun nam ta jong fi ro